Ba kane ka area ne ka long ba ki kwah ïa kata ka jingsynshar kaba kyrpang. Namar ba ïa kane ka state finance po. Ka area ka jingjngai jong ngi nangta ne ka la poi sha ki 80, 90 kilometer. Te ba ngi da beh hangta sha ngi ma u Assam u wan hangne ngim tip. Te ngi donkam ban ai ka bor kaba khlaiñ ïa ki shnong ba kin synshar. Namar ba ki syiem mynshuwa kane ka area ki ma kine ki thaiñ Dkhar kine ki ma ïa kine ki synshar ki shnong Khasi. Ïa ki shnong Dkhar ki ma ïa ban synshar. Block, block, block. Mynta ngi don, mynta ngi pat dei ngi kwah ba ïa kane ngi ïa hima, ngin approve ïa kine ba ki la dawa, ka long ba peit ïa ki kato, kato, kato ka lain, ka ruh. Ïa kine ki jingsynshar ïa ki ka long ba ruh Dkhar sha ruh shane ba shong Khasi. Ba kren sing seru kin leh ban kum kai. Namar da leh mynta la shah wan u syiem u ong kane ka long, i kan sal no. I ka long mynta. Te ka mut sha kine i ne la ïoh ne wa ha kup shim biang. Te ka mut la shi. Ta i dei ita i bynta. Iba nga kyrpad ïa phi i MDC jong ka District Council. Sngewthuh i leh jong i leh. Ka jingïa jong i ka long ba lada ngim ïoh ïa ka bor kaba paka. Kine ki Dkhar kin die ne jaka sha Assam ne. Kine ma Dkhar sha ta. Ngan jingmut ma seng di Dkhar sha ta. Te kin leh ïa u ne ba ngi ba leh kane ïa u me pei. U Assam u ai la pisa, u ai ba lynti, u ai ba surok. Ba dang sha dang. U ai lut. Ngi pat de, utu u Dkhar la ïa u wan shane u ong. Are raja, kam tu Kam mat kam Dkhar, u ong na ngi kam ta, shipang wan wei, shipang wan wei, u ong kumba ta shimet u ong. Long kumba ta shimet. Te, wat arta shimet ko, ko, TV kan yoi, yoi, ko, ko. Lalu ada, ada, ta, bangsa, ko, mo, to, arta shimet, nei. Ngi mo, school, wan, shipang. Te, ini ta, ini bas, ka jingsynshar, ka sala, ka sam, ka bom skhem. Apa kam skhem, ka jingsynshar, te, ka yi, ka nang, ka yi, ro. Kane ka por kata ka hima ka la ithuh na ka liang jong ngi ka District Council ka jong ngi ïa. Ïa se i ïa mi la kai sa peit ïa kata. Tang ba ka jingai ka jong ngi ne ka jingai autonomy jong ngi ïa kane ka raid ne ka shnong. Kam dei pat ba ngi shu ai tuk tuk. Ba shisien ba la ïoh ïa ka jingithuh na ka District Council kaba mut kine ki raid ngi leh pyrshah ïa ka hima. Lada ki shnong pat ki long kine leh pyrshah ïa ka District Council. Namar kaei kaba nga lap ha kine ki sngi ki por haba ngi don ngi hapoh District Council i kumba don ki syiem, don ki sordar raid, ki la sngew ba ki dang synshar, ki la synshar ha ka por jong u Tirot Sing. Don kata ka jinglaitluid hapoh jong ki. I klet noh pat ba ka don ka Sixth Schedule ne ka District Council, lyngba ka Appointment of Chiefs and Headmen Act, kaba peit, kaba pynïaid ïa ki. Balei nga ong kumne, haba ka District Council ka la thaw ïa ka aiñ ban pynneh ïa ka khyndew ka shyiap ha ka snem 2021. Bad ka la long aiñ ha ka snem 2022. Kawei na ki kyndon ka ong ba ïa kino kino ki jaka jong ka raid, shuwa ban ai sha ka sorkar, lane ban ai sha kino kino ki company, lane sha kino kino ki jingdonkam, donkam ban ïoh jingbit lane ban ïoh NOC na ka District Council. Kumba la batai ba Anderson mynta, kiba bun ki syiem. Ïa la ka jingmut. Kim pat ïoh kata ka jingpan NOC na District Council.